Kajing ai jing hikai kan long le no ai lada omla pat ban pen I yaki sap ki khna shabar ban pen hun yaki kmi ki kpa ki bala pelot yaki jing siu bat day halor kata kan nong rim kala pen long yaka lam jing sha youth center boxe ban pen long da ka concert haka arpau tarik uno pra arjar arpusan. Kani ka concert kadi ka bala ai kerteng kum ka annual recital concert ka bala shim benta da ki school ki badan hapo ka Musician Arts and Culture Council kum ka Audio Tech Academy, Greece Music Room, Melodia, Zamar Music Academy, Latin Rai Music Academy, bat kiwei kilawan ban ya shim benta lang. Hakani ka concert dala ban yos ngau ya ki jing rai ba ki jing tem haki sur baper bat ru ka surkan ut ban lekmen Christmas. Haka jogas ngi la samru ya ki certificate shabaro ki khana ki bapas haka music examination ka badang sudah ban penlang hau banai nailur arahja arpusan. I would like to start with this. As the Bible says, in everything you do, give praise to the Lord. So I think the organizer will allow me to, on both sides, I would like to talk a little bit with Kasi also. Dai hakaba ki baro kabagile. Tiga job lai ki kai tungen angu eu try. Pau ke sukmen ke krau ke Kasi. Bar kunjuk semua play tak ni dalam jingshai. Ni poksa bat. Beli ben sok tilang bak tiga musician. Bar ben talang ngi ke school. Ban yop dia lagi exam ki baphar akun jung yop no shim ta hanik si kum ka Recital concert ini akibat shibon lang phi baro Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.